Kinong lambat ki the court ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people haka khatlai tarik jeliu kala rakhi ka World Blood Donor Day 2008 riu rengkar ka ktien phira one drop of humanity give blood save lives. Kilalit banno senyang daga snam haki arti ki blood bank sorkar ha pascha institute law mali shillong bar hani grims. Kinong yaram jaga seng na West Khasi Hills Jaintia Hills lambat riboy kilawan banai sungu bahaya ka snam nak benta ki jingdan kam kinong pang hakini ki artli ki blood bank habakran shekila pathai kubor president rangba ba dandi kongsit ulaya thu ha ka jingat genti bajing trekam joka seng kile kendu man ka por shibun ki jing e haba ki parado para snam na ki we ki district ki ma jing e ha ka por ba ki don kam snam nak benta ki bahaya hasam jongki haba ki pang ki shitom barsha sumar hangni shalong ulaya thuru haka jinglap jong kaseng amdei e baki briu ki benur ban ais nam Ndrena mar ka jing tieng na kadaw bakim pat jumlien ban ais bun yala ka snam na kabenta ban pelat im yaki para briu kumta ulong ka jingwan ais nam jong ki dekot kaseng kalong shi benta ban penslur bat ban ai man si mi hi wei pat ki para samla ban le yakani ka kam ka babha bat ka badan buram ban ya para briu Ulakan tui ki wei pat ki samla ban mi syak khmat ban ais bun yala ka snam shikitu ki badan kam kerki ban lait na ka jingyam. Я гнили бы что на стима. Just give you. Là dân của Việt Nam. Một bên hai một bên. Ở đây mấy? Đúng không một gì đấy. Đúng rồi. Ôi, này mình đi quay xong. Mạc song song Khi kalong kumni hak jingyak nanti jangi kum kaseng te hak ini kisnam ki khniat sam ke bale he knu shibun ki jinge mo apa ki pordo persam jangi khamtam ni ki than na ki wigi district imdawe na East Khasi Hills district and na ki port district na West Khasi Hills district southwest na ki Jaintia Hills bat kumju na po Rivoy district tara ki pat ba ka jangi ki kendu ya ki jinge apa ki tam kam ka snam nam ta pang sistem ki bahiang sam jongki ban sumar banyu atakamet pot kot bakhya bunsin kadang kajing tengkan neki pordo persnam kajongi tingilap kawiru kadehi na kajing tieng nama ngamong bakita ki pordo persnam jongi kim subun mensin ban ai de kade tang kajing tieng namar baliu mempat jumlien mo sisin belam lien te kamut ngatrai ki lanot hi te nakaliang jongi kum kaseng hi ngi dan lang jadu ki president jong West Khasi Hills district nanta i president jong southwest ki khat joka Rivoy district kita po Nigrims stay, but kemju po Jaintia Hills kita Nigrims. Tikum kinong elam kalau ba ni ship ni kaski nama kanika
kajing laki kan ka wall blood donation donors di kan de la sai kaski te la sai kaski ke kaski robi bar si sandi te ngi na kaleng kaseng ha kan kaski ko mata ishim ni kan kalan kabu ya kaba ni kwa ban kintu lam ye ki prodok personam ko jongi ban apil lam khamtam nam takitu kun samla ba kini ban mi syakmat nama kajing ais na bi kadike kata kadika jingle pha mo para brio te kombangi tip hi mo service to mankind is service to God te ngasini na kaleng kaseng ishim ni kabu ya kaba kinongelam nag district repair ngai doron kat banyawan banya ais nam voluntary ni kasngi bat komjuru ban apil khamtam na ki khot jo kaseng hi ning kong shwa e mo ngin sim kata ba na ki khot jo kaseng hi ki ban long ki ba kuloit min sim ban mi chakman la dan manu ba don kam ya kasnam ha ka pang shitom nam ta ban sumar ban penkhia ya produk personam ko jongi ya hang ni hi kalong bang kwa hi ban sedang na ni na kaleng kaseng kwa na sedang ban kedu na pat na ki para dekat ko jongi hi borok ke badan hopo ka lama jo kaseng FPHP ban komjuru sai ki kui pat ki produk personam ki badan lam kata ka men sim ban syakri lam ban ailam kata ka jingarap mo ya ki brio nomor kat kum ketika team governmenta one drop of humanity give blood and give life ketika kata hi mo ke ai ka senam ko jongi ni kan yarap ban yada ban sif ke no ke jing brio mo di tahi Yan praktekan ais nam ang pasca ba di kita. na kajing penbet jongi ka seng ri jing sa ngla ong bangin ai kamba lai phongwat ai mo kamat khasan hani pasture khasan apo nigrim senrei ngisko thu bangin su ai lak habdeng da ekran pat ki por sin ki por nong penya juga blood bank iki ong ma ngatai minimum blood donors ngatai tang phongwat abiang nama betul ni yok kan reserve jadi tak kata wi lo ka jingalam jonga kom president jongka CC ringkat president juga district nomor bang habbu pat yaki dikhot mo ke badi nang ni na po khamtam ni East Coast Hills nang bada kadon kono emergency in salak ban sei pat hakisi manawan de reya mantahi kalong bangi dan shpongut ni po pasture ni bat shpongut sisi ge kini ka ba kaseng hi ka perlong ni ka yusnam ngam nak kenal ndai ka dikasin ke pasal kabangi na kaleng kaseng ila pelong ya ketika blood donation camp kan ketika pasal